Ko parari beej, kublai pi baro. Paralok baro, hakane ketup man ki baat, ngan keren cepang kawai kariu pau kman, hakari jongi. Mangi baro kinong song senong, ngis ngau burom, bat ngau eej bahaya ka. An don, uwei ne kawai ru, kanong India, ki ban nyau burom ya ka. Kadai kebalakam temen ban yangi, bat kadai kebala saki, ya ki jingkla ki babun jaj, hakane kari jongi. Ngi kot eej ya ka, didi, lata didi. Kaladap kendai pos nem karata menen kesengi. Ka arpu pratarik unailur arajar kat kendai. Haswa bangan mi lej bari ngalayo ya kalat banya keren bat ka lingba ka phone. Ka jing ya keren kalong kum kabaya keren hapdeng upara bat ka henmen lajong. Ha ka jing sisa ngam juda kam ya sa ampat ba ya ka bakum kani ka jing keren ka balong simen. Henrei menta kesengi ngakwa bamapi baro pintip ya kata ka jing ya keren hapdeng jongi. Hasngam kat hadu kadi karta jinglong temen ka lata didi ka don ya ka jing angnut bat jinglong balakre ya ki ki bayday bat ka jing bha na ka benta kari bat ka jing sngohun ha ka jing im jongka kadai ka jing kiyo soprang ke India ha ki rensan ki bakam halor ha ka jing ya kadan jong menteri rang ba do kari bat ka lata mangeshkar lengba ka phone ningkong ula ai ka jing khublai kit bok kit riang ha ka singkha ka ba khandai phau jongka uang ba udah sengau kwa pan ai khublai kerpang yaka haswa bu unmi nalari balik cha Amerika ula ai ka jingkit bok ket riang bakan yai don barabor hapdeng kamet kaphat kabakot bakhia kalata mangeshkar kaladap ta ka jingso komen kabakharau penyo yakren bot menteri rang ba do ka ong ba ka ka ba ka angnut kalang penyo tang ya ki jingkit khu na u menteri rang ba do uang ba kalata mangeshkar kadai kabala yaw hakatata badru hakatrei kakta ula ai ka jing yoro yaka bakalala pankenjo syakathong jong kijing job kibarat ba lengba ka mensim bala ai dilut bat ka jing yesha scam ha ka be de bat kani kalata mangeshkar kalaong bakade ka jing khu ka bakalayo nalaki jong ki kimi ki pa bat kumjuru na ki nong sngap modi ula yoro ya ka jing le adet jong kalata didi bat ula ong bakade ka jing ai mensim ka barat ba nakabenta kilong menta bat kilong din kipanwan namat ke jingko ngo ya ki kime ki pa pa ke jingle adet ke yalam barabor sa ke jing job ha ki baro ula ongru ba ke jingkut khu ya ka lata mangeshkar kindan hamanla uwei pu uwei unong song snong bat ki bri ki bakuma u kinsanang la bantrei shu khamba uang baka lata didi kadai kawai na kinong kasyan mensim jong u hakaba ukumen shikade banyak pedang eki shiti bali ki jing ai sobha naka kum ka jing ete song hakawai ki yeng kasam ku parari beej kan navratri kelas dang nadu menta kesengi sa sisien pat kala poi biang kapor ban pinpu penpieng ya ka saudong saukun daki tamasa bonrong ki bawanra ya ka jing sngo songshit bat ki jing pen klanbor ki batmai haki bun tayo ki bansawan ki tamasa le rong ki sa penpu penpieng ya kari barok kawai ngin lekmen ya ka navratri ka garba durga puja dusehra diwali bhaya duj chat puja bat shibun ki wei ki jingle niam nga ai khublai phi baro hamman la ki tamasa lekmen ki longyeng longsem ki asno lang kawai ki yeng ki sem jongi ki dap da ki jingkmen jing sngoba pinban nga tharai philahi ban yoi ba wat hapdeng jong kita ki jingle rong le tamasa kidang don ru shibun ngut ki weipat ki briu ki bamyo yakani kalat ban lekmen kalong kum ka kata ka paki ong ka jingdum hapo ka jingka jong ka syarak le se katei ka jingong kamdei tang ka pasudon tang hakakatien na ka benta jongi kadei pinban ka jing ai hukum ka jing perkhat bat kum juru ka jing ai mensim hasu perkhat se hakawai kaliang don ka jing thaba haki yeng kisem katba shawai pat kadon ka jing dum haki katu kat ni ki yeng ki kena ki ba mithai habandahun bat bon naki kila shusep eiru katba don pat ki wei ki kena ki bakwa dik ban yo jingbam don ki yeng ki blakap nya lut ki almari ban bu jan katba dang don sibun ki wei pat ki bom don watang banda yala ka jong kamen hatu kani kamdei ke jingdum hapo ke serngiu jong ke syarak hooj kata kadei ke jing sisa ka jingkemen ke basisa jong kanu ka tamasa lekmen
kadai tang andangila ban pinduna ya ka jingdum bat penshailem ya kiwei. Ngi don kam ban ya samlang ya kata ka jingkren nala ka benta ki ba don kam lang. Lada ki jingdon jing em jongi kilong palat ya ka ei ka bangi don kam. Tungin ya samlang ya kata bat kiwei kum ka bam ka di ka jankup jansem ni kinu kitiar. Habun teli kinong ba ki NGO kilas dang ya ka bakum kani ka kam Shri. Kilum ya ki jan ki jingbam bat ki pindon kam ya ki na ka benta ki wei pat ki brieu ki bekerdo. Ko hinmen ku para ba iet. Haka por lek kemen Diwali ka Lakshmi kawan ki yeng ki sem jongi hakadur jong ka jingkit bok kit ruang bat karoi kapar. Hatu ngila mu ban pediang burom ya ka Lakshmi haka rukom ka batemai menta kawan haka kolsor jongi ya ki kun kentai la jupan ya seriem kum ka Lakshmi namar ka kun kentai ka wanra ya ka bok ka ruang bat ka jingman bha hayeng hasem. Menta kawan ngila ban penlong ya ki program haka imlang salang hala shnong latau da ka ba ai burom mi ki kun kentai. Kidon sibun ngot ki kun kentai ki ba pentaba ya kari haka kerteng jong ka long yeng long sem ka imlang salang hakari da ki sap ki pong babun ringkat bat ka jingtre sitom jong ki. Hatu ngila mo ban bu ya ka tei kasngi ka bakerpang kum ka dak burom ya kani. Ka Lakshmi jong ka India hakani ka Diwali. Don ki kentai ki batrei ban penang penstat iki kena ki baduk. Don ki ba ai jing hikai haka bai dei bat ka jingle khoj bat ka kot ka kya. Don ru ki ba Shri ya kari kum ki engineer bat ki doktor. Ka imlang salang ka dei ban itu bat ai burom ya ki bakum kini ki kun kentai. Ya ka bakum kani ka program le burom dei ban penlong habaro ka wei kari. Sa ka wei pat ka bapila ban le kalong ban ya samlang ya ki khana jing job jong ki kun kentai lingba ka social media da ka ba pendon kam da hashtag Bharat Lakshmi. Kumbang ilas dang ya ka jingyalap ka barat ba selfie with daughter ngin penpreang ya kani ka kubor habaro ka wei ka perthai. Hakaju ka rukom mentang in sa ai jing penbana pajba hasitelup ka perthai ya ka Bharat ki Lakshmi. Ko parari ba it kham haswa ngala ong baka don ka jingyo onong ka bakraw haka Mann Ki Baat. Namar ba ngayo e kalat ban pensngaw siki babun ya ki ay ki badon haka mensim jonga. Kapoy siki breu ki banga tip batru siki bangam tim. Dangshen kawai ka samla puli ka bana Arunachal Pradesh kalapa kawai ka city ka basngaw tenat bha sanga. Ngan puli pajba ya kani ka city jongka. Menteri rangba badon burom ka kerteng jonga kadai ka Alina Teyang ngadai na rowing Arunachal Pradesh. Menta kawan hakapor bami ka result jong ka examen jonga. Don ki breu ki balakli na nga pila jupuli na ya ka kot exam warriors. Ngala jubab da kabaong bangampat jupuli ya kata ka kot. Kam hadien pat ngala thiet ya kani ka kot bat puli ya ka ar nilai sin. Hadien bangala puli nga shem bakla penmento si siya nga. Ngasngaw balada ngala puli ya ka haswa ban lej ya kun examen kan jendalalong ka bakam mentoy syu na ka benta jonga. Ngasngaw tanat ya sibun ki ki badon hakatay ka kot. Nga shem bakidon sibun ki mantra na ka benta ki samla puli henrei kim da don pat ki ki ban penmentoy ya ki kime ki pa bat ya kinong hikai. Nga da angnut balada pi perkhat ban penmi thema ya katay ka ju ka kot te sngaw bha ban kintup langru ya ki mantra ki bayedei bat ki kime ki pa bat kumju ru kinong hikai. Ku parari ba iet jonga pidei bandon ka jing iet ka baskem baladangi pentip siya ka pradhan sewak jongkari on sala banle ya ka badawa. Ko paralok samla puli kublai sibun ya kani ka city jongpi. Kublai sibun ru na ka benta ka jing puli jongpi ya ka exam warrior hadu ar nilai sin. Kat ba pidang puli nga kwa ai kublai ru ya pi na ka benta ka jing penni jongpi ya ki jing duna ki badon hakatei ka kon. Da kani ka city nga yo hukum bantrei pentemai ya ka kon. Ngan ko ngo ya kani ko hukum jongpi ladang ayo por hakaban perkhat ya ka jing pentemai ngan ompep banto ka ei ka badon kam na ka benta ki kme ki kpa bat kinong hikai. Nga kentu jur lada pi baro pila ban yarap lem yanga. Nga kentu ya baro ki samla puli kinong hikai bat ki kme ki kpa ban yasam lang ya ki jingshem jinglap jongki hakabon wanra
ya kata ka mensiam ya kun examen ka balat nya ke jingkia haki jingmut jing perkan. Ngan yai ap ya ki jing a jingmut nakaliang jongpi. Sa sisien pat ngakwa ban ai kublai kerpang ya i Alina Teyang na Arunachal Pradesh. Ko parari ba lingba ki kot kubor ki tibi pio ya ki jingtip hadu katno umenteri rangba jongkari ubon kam. Penban ngalong ubriu ubakuma pihi. Ngadai uway na kinong song snong kumbaya long lang baro. Namar kata ka ay bakta haka jingim ka ba manla kasngi ka kata lang yang ngaru kumjo. Haka US Open menta usnem le se pilasaki ya ka jingkren syapang unong job tik kumba a jingkren u Daniil Medvedev uba wan baar. Kalong ka jingikren ka bala poor state haka social media bat ngaru ngalayo ngau hi daladi ya ka tei ka jingkren namar ngalapet iru ya ka jingile kai u Daniil Medvedev uba arfulais dem karta ula pensyo obet ya baro da ka jinglong rangba bat ka jinglong sisur jong u ngaru ngada isyo jingmut shisha ya u hasua ban penmi ya ka jingkren u Medvedev ula sya penliem hau Rafael Nadal ubla job hadu kat kendai sien ya ka Grand Slam. Wat hadien ba ula rem hakatai ka jing yakun kadur khmat jong u kamsim la ino mensim satya penban ula wanra ya ka khmat phu samrakhi hakitu baro ki balayo sngo ya ki kintien jong u ka jing le ret ka jing sngur mensim bat ka mensim bakluj ha ka jing yele kai kala penskem ya ki wei ban sngo thu ya ka dor ka besisha la priang burom ya ki kintien ba Ukraine da baro ula ai ka jing yero ya Nadal da ka mensim ka besit rehem uong ba Nadal ula long ka jing ai mensim ya ki babun ki samla ki ba e ton ya ka tennis uong bakalong ka ba e shisha ban yakun persya ya u wat la hadin bula sa penram hu Nadal ula ai ka jingero ka ba kraw ya utei uklor yele kai tennis ha ka ju kapor u Nadal ru ula yaro ya ka rukom yele kai jung u Daniil lada pimpat yo sngo ya ka jingkren jung u Daniil Medvedev nga kintu ya pi pa pin sngo ba ban pet khnang ya ka tei ka video kam tam e ki samla don sibun ki aka ki ba pila ban sim jing hikai yela de nakatei ka video ka jing job ne ka jing sharem compare ka jing em ka dei ban yailong ka ba job kumbla ong da ki department jongi ha ki jing tho ba khoj vidya vinay upeta harati na chetansi kasi manuchsi kata ka thau balada ka jing job pat ka jing le ret ka don hapo jong ubriu ula ban job ya sibun ki mensim briu utei unong ile kai ula job shisha ya ka donut jong ki briu hakeleng ke perthei ko parari ba kamtam kitu ki bedang kam samla ka ka bangadon ban ong menta ka dei na ka benta ka bha kamiat jong pi baro ki jing ya tainya kin yai biteng ki jing yele persya kin yai biteng hendrei lada la ban pendu pendam ya ki na telong ki la ban wanra ya ka jing mentoi ka bakraw hadu kata-kata ki ki jing sniu ki ba poor step ki long ki ba ban pendu pendam hadien habut hendrei ladang ila ban khanglat ya ki nadu ka basdang kan long ka ba bha sibun baro ngitip ba ka jing bam duma bat ka jing di secret kalong ka ba kata bha ya ka kot ka khya bat kalong ru ka jing mlien ka ba omla syu ban pendu lada la sha te sha khum ha ka jing kerni palan ki breu ki ba bam bat di duma ki don ka jing ma na ka jing pang ki ba bun jan kum ka jing pang bampong ka pang sini bat ka blood pressure baro ki ong ba uduma ulong ubamla ban namar ka jing don ya ka nikotin ha u wat ka jabing ru ka sak tajur na ka jing bam bat di duma lada la penmilien nadu dang khe samla hendrei menta ka sngi ngakwa ban a jing kren halor ka wei pat ka phang pitip hi baya ka e-cigarette la khang ha India u e-cigarette udai utiar elektronik ubaya per na u secret ubaya di patba da ka bathang ya ka nikotin ka badon haki jingdi kami ka kinja tadem ha ka baki brieu kitan kat bangi tip bat ngothu ya ki jingma ki babun ki bami na u secret la iPad da ka jinghikai ka bayalam bakla saphang u e-cigarette utei u e-cigarette umpen mi ya ka jingsma kumbalong kiwei ki secret hendrei la yo balada don ki longpa ki batan secret khlem sange
ki kwa pat ban khang ya ki wei ki dekot nak jing pen mlien di secret ni biri ki persang la kabut kabor baro ban pentikina baki wei ki dekot jong ka long yeng kin om di secret maki ki ngau thu baka jing di secret kakta sibun yakamet ubrio unong di bat utu ubapet yakani ki ngau thu yaki jingma baro hakabai dei bat u e-cigarette pat kaper om dadon batip sepang ki jingma ki badon hau e-cigarette bat kambun sien upoi haki yeng kisem dakaba shule bure teng ki kena ki yapin i markliang hakarukom le jadu ki le yakata hakmat jong ki kme ki kepala jong ki ong pej ngala ban pinmi tedem na sintur klem dadon kam ban thang ding ki dekot jong kalong yeng long sem ki athap tilang badon nong le majek pinban pidei ban tip baki don shibun ki jingma ki ba aptham namar lakle ya shibun jat ki chemicals hau e-cigarette ya e-cigarette omla ban yo ya ka jingsma bun na ki kena samla ki le yakata bat ki yat sarong daga bathep yu hapdeng jong ki kot ki bu yaki ha office trekam ha ki pla patlun kum ka jingbut teneng ya ka style bun na ki kila sha te mrau ha ka tei ka jing penmlien ka basniu la khang yu e-cigarette ha India ban yada yaki samla na ki jingsha penjon wat pendu pentroin ya ka jing angnut jong kanu ka long yeng long sem wat pensap ei ya ka jing im jong ki kena ya ka bakum kani ka jing sniu dei ban rat ding khong nadu telong nga kentu ye phi baro ban sange no ya ka jing mlien di bat bam duma bat wat ngau thu baklapat ya e-cigarette tungin ya teilang ya ka India ka bakoj bakhya hooj hatu pidang kinmau na em ya ka fit India hang ni ka fit India kamut ban hablej saki gym sikenta ne arkenta man la ka step ne janmit ngi don kam ban pelat yaladi na kinu ki rukom penmlien ki basniu ban don ya ka fit India ngas ngau tikna ba pin om ngau si henrei pin ngau tenat ya ka ei ka banga ong ko henmen para ba it jonga kadai ka nusip ka babha palat na ka benta jongi baro ba ka India kadai ka jaka kha bat jaka trei jong ki breu ki bakrau ki bala IT yala ka jong ka jing im om na ka benta ka mentoi simet henrei na ka benta ka bha ka miat jong ki weipan kani kadai ka meiram au ka bala pinmi ya kari India ka ba phu ba phieng bun ki riu krau kilami asla perthei bat ka India kadai ka bala pinmi sibun ngut ki ba krau batri kadai kari jong ka karma hakani kari lami ki breu ki ba janai ki bala IT yala di na ka benta ka jing im babha jong ki wei ka wei na ki riu krau ka bakari kala pinmi kan sa sya itu kum ka bakintang ha Vatican ha ka khatlai tarik urisau upup Francis unsa pendapat ba ya ka kerteng jong ka Mariam Theresia kum ka riu khuj ka sister Mariam Theresia ha ka jing im ka balingkot jong ka tang hadu sanpos nem karta kala syakri na ka benta ka jingdon kam ki para breu kadai ka nuksa ka babha na ka benta ka perthei baro ka wei kala don ka jingye dei ka bajantam e hakaliang ka kam syakri ha ka puli puthi bat ka imlang salang kala penmi sibun teli ki skul ki hostel ki yengri konswet bat kala syakri baro si jing im hakani ka kam kadai maka kabala shem ya ka sister of the Holy Family kabala ya chaprang hadu kini kisingi kadai kapor hakaba baro kinong song snong kidai ban ngosarong na ka benta ka sister Mariam Theresia ban sya itu kum ka riu khuj ko parari ba e kadai kapor ban ngosarong om tang na ka benta ka India henrei na ka benta ka perthei baro ka wei ba menta ngin rakhi ya ka jingdap sispa sanpos nem ka sngi u Gandhi sispa laipo klurngut kinong song snong kila bam semai ban pelat ya kari India na ka jing pendon kam ya ka plastik ngas ngos kem ba baro ngin yasno ktilang ban penlong ya kani ka jing temu ka bajob nadu ka arterik urisau kibriu kiano senyang na ka benta ka tei ka jing temu hala ijong irukom uwei usam la kari jongi
ulas dang ya ka jat jing trei ka bakamper ngala penlet jingmut khamba chapang ka trei ka kata jong u te ngalai kran bat u ka phone ban ngau thu khamba ya ki jing thmu jong u le se kane kala ban yarap ya ki weiru u ripu daman belviji u jutam ya ki plastik bat ki wei ki nyut habalej bawan ya ka blatip kum ka plugging habang la yo sngo ning kong ya ka kintin plugging nga perkhat bakadai ka ktien ka ba pendon kam hateng hakiri basabar henrei ha India uripu daman belviji ula kintiu ya ka sibun tungin ya kren chapang jong u khendian ha ka jing ya kren menteri rang ba do kari u Narendra Modi bat u ripu daman balvi lengba ka phone ula ai ka jing ya ro yu u na ka benta kani ka jat jing trei thmai ka ba ula persang ula kali nang nu ula yo ya ka jing mot ripu daman balvi ula juba ta ka baong ba ukwa ban le ka ka ban pensilon mensiam lang ya ki wei la dakwa ba ki sispa la pho kulur ngot kinok India kinle ya ka ba hab ban sedang shua naladi namar ripu daman udai ubasmat ban mare kai step yu i ba ya kinyut bat ki plastik hakeleng hakajaka ban khnyum ula perkhat mat sedang no daka kenhuan ban tam ki plastik na Delhi bat hadin katapat syakiwei ki benda jong gari barok kira ya ro ya kani ke jing persang jong u haba menteri rang ba do ula keli benya banyo ai jing hi kai lem ya ki wei ripu daman ula ong ba ula sedang daka campaign run and clean up ha ka ba baro ki kinhun ki ba mare step ki tami kinyut hadien kladap mare bat kalong ru kum ka jing kilan met bandam bat bantam ki plastik uang baka mensim ru kadap daka jing kiman ka ba kharau panyo asyakri kum ni menta ka ilan run kala penlong ya ka jing pun khot daki phaw hajar kilometer hapalat san phau teli kinong ba baro ki ong balek se kani ka dei ka jing phot snong ka barat ba tam ha ka prathai kila penmiru ya ka #plastic upwas ha ka social media ka babu jing kili ya ki brio lada ki kwa panbrat no ya ki aka na yeng la jong konthop ru ya ki plastic ha ki asnam balala kila penlong ya kamba lais pa sin ki plugging drive habaro ka wei kari haba kilas dang ya ka jing mare na kuchi bontili ki kinhon kilawan benes no tilang hadin ka kuchi lapun bot pat Sahamadurai Coimbatore Salem bat Udupi haba ula syakhat sobha pan ajing kren ha ka program ka ba shikanta na ka banta ki khna school ki ba puli hapadeng ka class 3 hadu ka class 6 ula hikay ki bantam nyut ki khna kila sautanat hadu kata bat kila letra ya kaju ka jing hikay sha ki kimi ki pa umentri rang ba du ula ai khublei ya u ripu danman ha kani ka kam kabarat ba jong u man penyo ke India ka ba khut masuba u ripu daman ula ai jung mut ban bot ya lai tili ki kendon ban pun khut ya kari India ka ban kong badat yi kinyot ha ki tin nyot ka ba ar la da philap yi kinyot shani shatai tam yi ki pat wan brat hala ka jong ka tin nyot ka ba lai la da nyi yi ki jaka brat nyot hajan lom yaki shi jaka pasabrat haka kali kitnyot haka pon menstap umentri rang ba do ulaong ha uripu daman baka kaba ulale kalong shisha ka jing hikai baka jing ai musim na banta shibon kiwei pat kisamla ula ai ka jing yoro ya u pat ula pengkan mauru bahaka Gandhi Jayanti katna ka bapet ya ka sports ha India kan penlong ya ka fit India plugging run ka ka bangidei ban le haka artarik urisau kalong ban mare ar kilometer bat tamru ikinyut halinti da ka bale kumni ngin pinyo jing mentoi sibun yaladi haka kot ka khya bat sumaru ya ka mei mariang ka jingkot jingkhya jong ka met ka yaj rengkat bat ka jingle khuj ru ya ka saudong saukun jongi sa shisien pat kublei sibun ripu daman yapi bat ya ka kenhun jong pi ku parari ba ka jingpen kre ya ka artarik urisau ki dangya cha hakari bat haka perthei
barok kawai. Ngi kwa ban yalam ya ka shispa sanpau jong ugandhi haka kam syakri. Ngi kwa ban penkala ya ka rukom im na ka binta ka bhaka miat jong kari. Haka wai pat kaliang haka Mann Ki Baat ka bansawan ngan sakren benia halor kani ka phang. Nga shumat phang lupa menta khnang ba phinla ban penkre. Phikin mau na em baka laipui terik urisau kadai ka lingkho sngi kha jong usardar Vallabhai Patel. Kadai ka jingpho sni ban pin urlong ye ka One India Best India. Dai namar kata ka daw ba manla usnem haka laipui terik urisau ngi pinlong ya ka jingya mare na ka binta ka jingya teli. Ka jingya teli jong kari hi baro ka wei. Hakatai ka sngi ha manla ki shnong ki school ki college daki hajar ngut ki briu kin yamare na ka binta ka jingya teli bat jingya long ka wei hakari. Tis dangno ya ka jingpen kre ngan sakren pensyai bha kham hadien. Ko parari ba e pikin mau haka khatsan tarik unailar ngala kren na Redford ba hasua jong usnem arhajar arpuar pidei ban lekkai la kumno khatsan teli ki jaka hari India. Persang bansa simiet armiet hakawai kawai ke jaka. Pin sa yoi bat ngautu baka India kalong ka bapu bapieng hapadeng bun ki jingya per. Ko parari ba e minchi sngi kadai ka sngi rakhe ya ka World Tourism Day. Bat haka arpunyo tarik unailur bun na kitna traikam ka perthai kila itu ya ka India kum ka wei na kiri kabla kiu bha haka kam jungok kai perthai. Ya kani baro lala ban pin urlong da ka jingya snok tilang jong phi baro. Ka program ai jingi kai sepang ka jingle khoj ru kala no senyang sibun ban kentiu ya ka jungok kai perthai. Menta ka India ka don haka kerdan ka balai pusau. Kat basan senem mensua labu ya ka haka kerdan bahan riu pusan. Lada ngi trei sitom sakindian ngin sala ban nang kentiu susu ya ka onda kari ka kenjo nyopsan senem jong ka jingyo jingla luj na ka jingsen char nongwei. Ko parari ba e sa sisin pan nga ai kuble ye pi baro na ka benta ki tamasa lekmen ki bansawan. Hooj ngi dei ban yo i bahaka sngira ke ka diwali ka jingpen bethe ye ki bom ne ki pataka kam dei ban wanra jingplu ding ne jingdu ye ki minsim brio. Sngau bha ban ye kit kya ban simlu pai kilat ai jingyada bat dale sumar bha. Kadai ban sinchar ka jingkmen bat ka jingshit rahem mensim habaro kita masa lekmen. Ka jingyetrailang ka wanra ya ka bor ka baklan. Tungin ye lekmen da ka mensim ka bashit rahem ki jing angnut ki bathemai ringkat bat ki jingkut jingmut ki baskem. Sa sisin pat nga ai kublei kitbok kitriang ya pi baro kublei shibun.